Kum Shibenta ban lekemen bat ka partai barok kawai ha ka jing penlong jong ka FIFA ya ka World Cup football ka ba ka partai barok kawai ka up bat kemi lenti hadin Southampton jong ka World Cup ka beladam ha sning sat sning on penlong da ka jing lekemen lang bat ka partai barok kawai ka bala khot kerpang ya ki riu it football ha Green Lawn Farm and Resort ban peni da ka giant screen bat haswa jong ka te ka jing sedang jong ka jing peni giant screen ya ka jing lekai World Cup football Kindon shua kijing pen bernya na kijing ruai bat kijing syat na kikun samla kibala pen kre elpa. Kindon ru kijing bam jing di kibala bu ha kiti kijaka na kebenta ginongan petkai. Kentup de kijaka samit kijaka peniang kali kibabiang hapo resort kajaka kwai dokha bat kiwe. Ha bayi keren bat ubah yu mukti ulai tu ba on peni live ye kene kijing lekai football ha kasing sedang bat nadu ka round ka bakhan riu jong kijing lekai on peni man la ka game jong kate kijing lekai ba he tam ha ka perthai. Kumban supan kan mau kandiat baga FIFA kan sedang ban penilaian ya kejing lekai football World Cup arhajar arpuar nadu ka arpau terik unai wing arhajar arpuar hari kuatar bat penkut pat haga khat pra terik unok pra arhajar arpuar haga bahadu live ar teligi kenhoni lekai football kiri ke perthai kin ye keni ya ka kusnam ksiar ki nong penia ya kete kejing peni live show ya kejing lekai football World Cup kila khot bat wear ya ki riu it football ban one page da ka giant screen ha sning side sning ha Green Lawn Farm and Resort kebadan ha gelenti ban lech chamaurong live show na mata FIFA 2022 kaba ningkong kalong kompetitif pasti jongi ka don ka football mission but one encourage sigi khana kumdu bakini football screen bahe krang begini yo kijumot kijing start no ka bapai ka show ha screen bahe haju ko por de fitu bangi promote ka tourism ha Meghalaya ka riboy ru ko de ko ni district ka ba ya shafran ha ka tourism ti kani kan long ar banta ka boy ban encourage tourism ko boy ban encourage sigi dong ila kai football ban ila le ha ta ka rukom ba shwa bangin sedang ka function gendon de ki wede ki entertainment kadang bagi nong wan kin bernia shwa bangin payo ka football tumut kata mut gendon ki light entertainment ki music ki karaoke dan ta gendon ka food court ki la bang bang ki brio ka tiga dong ila bu ha ka dor ka ba jam shispat ka kadang baru ki la wan ti kani de ko ni ki mat ba kongsanya football tourism and tourism football mission and tourism in Meghalaya kalong opening ceremony gendon full show nang tu nadu round 16 quarter final semi final but final ye ki league nginung pudi kadang ba kamar hagi league game genum itnat palat ndala poin na round of 16 kala don ga jingele ka ba kamshar kai ki team bot bit kala don skmat kali kata ba baro kini awan kini pai ya kini ka football match live on screen ka jaka ka itnat nila pangkrelut ka stage ka bahe wa la ban bani put bani tem bala bani shan apo stage kidon de sagbi de ki yu pila baya wan na manski pila bani khwai do kha pila bani lam ki khana begini le kai ka bam ka biang hang ni kam don kam pen le shabar ti yawan ka shnong ba itnat kadi haju lenti bali shapo maurong kuman batai bam pajuan ka way lenti bali shasolya ka don ha junction ni ti napo police station ka jai kumbashi kilometer ti ginawan kani ka sino ko itanan boro kasi wan ka tourism ni man pa ira Solia village ti kani ko adjacent to the Solia village